Haganok pai sni khat pratrek naitung arjopson kala poi jing pentep bagi Paidbah Polo kila her Syrngiew nama kecing lap ye kepla suba badon ubam komta ki bor pulet bat bomb squad kila her marmar shikte ki ceka balap penban bagade kepla chong wei khuna samla ubam dei khasi na chan ka wei ka dukan kabadan de ki wei pat kitar bat ki pulet kila talasi kete kepla Hynrei andala talasi kepla lalap budai kunca Jingdih Pynbuaid blosong bah plastik bat ki bor pulet ke NTF East ka sales kila her ban yet bnia yau te Jingdih Pynbuaid Tiếp là check apply tay one. Habatin, Paidbah ki kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlo ka umpnyang kadut ped ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabathau bha kam kata ikadur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya